pynïaid ïa kane ka jingïalang haduh ma phi iwei pa iwei ki paid ki barit. Kaei kaba ngi wan khnang hangne kumba la batai secretary mynne, ngi don tang kawei ka mat kaba na ka liang jong ka party, na ka liang ka jong nga shimet ruh, ïa ka kyntien kaba ngi la khlei ha ka por ba ngi jop election, ngi kwah ban pyndep ïa kaei kaba ngi ong ngin leit sha man la ki shnong ban leit ong na ka bynta jong ki paid nongkyrshan bad ïa kiwei ruh ki bym kyrshan na ka bynta jong ngi. Namar nga tip ba wat lada kim lah ban ai ïa ka vote ka jong ki ïa kato ka por na ka bynta ka jong ka Voice of the People Party, na ka daw ba ka don ka jingïadei kaba ïajan ka jong ki shimet, hynrei nga tip phi duwai ban ïoh ïa kata ka jingsynshar kaba beit kaba khuid. Bad kata ka jingduwai ka jong phi nga sngew ban ong ka dei ka jingjubab ka jong U Blei ba u pynlong ïa ngi kumne kumba nga long. Na kata ka daw wat ong ïa lade ba ngi ki bym bud na ka bynta ka Voice of the People Party, yn leit aïu sha kata ka jingïalang kaban ïakynduh ïa uto u MDC na ka bynta kane ka jingkhublei na kane katai. Tip shai ïa kane, hadien ba phi la bud, ba lada phi kyrshan ruh, hadien ba ngi la ïoh ïa u soh jong ka jingjop, ka jinglong MDC ka jong ngi ka dei ka jinglong salonsar ïa baroh kiba shong ha kane ka constituency Mawkynrew. Khamtam nga shu ong shai ïa kane ba khamtam ha ngi naduh ba sdang ruh ïa kane ka party Voice of the People Party kaba la dang kylla sha ka ktien Khasi ka dei ka sur jong u paidbah. Bad phi la ïohi hi ruh ïa ka rukom ïaid lynti ka jong ngi kum ka party ka bym shah ïa ngi ban ïadon unit kumba long kiwei kiwei ki political party. Na kata ka daw mano mano na ki paidbah hadien ba ngi la ïa jop, ba ngi la ïa long MDC kumne, ka dei beit ka jong lang baroh ha ka jingïadei bad ki kam kiba pher bapher. Na kata ka daw shuwa ba ngan poi sha ka mat kaba kongsan kaba nga kwah ban ïa phylliew bad ban ïathuh ïa phi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ban ong khublei shibun shuwa ba ngan pynkut na ka bynta kiei kiei baroh kiba pynjyllong kumne. Nga sngew ban ong da ka mynsiem jong ka jingïeit, da ka mynsiem kaba mih naduh ka dohnud ka jong nga, katba nga lah synei na ka liang ka jong nga ha ka jingïadei bad phi, ngam kwah ban buh nongshun ïano ïano ruh. Lada phi bud, lada phi khlem bud, lada phi kyrshan, lada phi khlem kyrshan, wat la ki por ki ban dang wan, lada phim kyrshan kam lei lei. Namar kata ka jingkyrshan na ka bynta ka kam election, lada phi sngewdei hi ban kyrshan ïano ïano, ngin ym lah hi ban khang. Namar lada kren ïa ka jingshisha, nga bad ka lok ka jong nga, lada ka lok ka jong nga kam thep ha katu ka jaka na ka bynta ka vote ka jong nga, to sngi ngan ym ïohi. Namar ka dei ka kam shimet, ka kam kaba U Blei u la ai, ka kam kaba kyntang. Tang ba U Blei u la ai ruh ïa ka bor pyrkhat ha ka jabieng, ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ban pynshong nongrim ïa kaei kaba dei, ïa kaei kaba bha, ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Na kata ka daw ka ïaid ryngkat kata ka jingkitkhlieh bad kata ka duty kaba ngi ong ha ka ktien phareng, responsibility and duties goes hand in hand. Ka ïaid ryngkat ryngkat ka jingkitkhlieh bad ka kamram kaba ngi donkam ban leh. Te ko hynmen ko para, ka bahaïing ka basem, ko lok ko jor bad phi baroh iwei pa iwei kiba don hangne. Sa shisien na ka liang ka jong nga kum u MDC jong phi uba phi la pynjop, nga phah sha phi nyngkong eh ïa ka jingkhublei kaba kyrpang haduh katta katta, ïa kaba nga ngeit wat lada ngam pat lah ban pyni ïa ki kam kaba ngan sa batai phi balei ka long kumta. Hynrei pdiang ïa kane ka jingai khublei jong nga kaba mih naduh ka dohnud na ka bynta jong phi baroh iwei pa iwei kiba la ai ïa ka vote ka jong phi ïa kane ka MDC kaba la dep. Bad ha kajuh ka por kajuh ka jingkhublei nga phah sha phi baroh iwei pa iwei ki nongshong shnong jong kane ka shnong Wahlakhiat. Ryngkat kata ka jingkhublei nga phah ruh sha phi ïa ka jingkitbok kitrwiang. Haba ngi dang ïoh ïa u snem 2026, naduh ka 1 tarik nga kren ïa kane ka kyntien ha ïing, nga ong khadduh haba nga peit ïa kane ka jinglong mynta ka sngi 1 tarik, ka wanrah ïa ka jingkyrmen ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga, ka dohnud ka jong nga. Namar dei ha ka sngi 1 tarik mynta kane, ngam tip shane ka long kumno, nga ngeit ka long kumjuh, ka wan ka jingsdang ban syaid jong ka mariang. Ïa kaba nga ngeit skhem ka dei ka dak ka shin kaba U Blei u pyni, ka don ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew ba kan wan kaei kaei kaba bha kaba miat, la ka long ha ka longïing ka longsem, la ka long ha ka rep ka riang, la ka long ha ka kamai kajih, la ka long ha ka synshar ka khadar bad kumta ter ter. U snem 2025 u la leit. Ha une u snem 2025 uba la leit, Nga ïohi ïa ka jingeh kat sha phai naduh ki nongrep kiba don na sha Bhoi shaduh shane ka long kumjuh. Ngam tip phi ïamat ne phim ïamat, hynrei ka jingeh jong nga ka long kumta. Ma ngi kiba long ki MDC hangtai ruh ngi mad ïa kajuh ka jingeh ka jingpynkiang kaba ki soh kyrduh kawei hadien kawei ki mih ha ka jingïapyrshang ka jong ngi ban pyntyllun ïa kaei kaba ngi angnud kaba ngi thrang. Hadien ba ngi la form ïa kane ka EC ka jong ngi hangtai hapoh District Council, katba lah ha ka jinglong ka jong ngi kum ki briew kiba thymmai ban shimti ïa kane ka kam, ngi pyrshang ban ïa pynbeit, ban pynryntih bad ban ïa khlieh ïa ki file bad kumta ter ter. Kumba la batai secretary mynne, ym don uwei ruh uba la don experience ha ka kam. Ngi dang ïa long thymmai lut naduh ka por ba dang long CEM Bah Shemborlang Rynjah haduh mynta kaba la shimti da i Bah Winston Tony Lyngdoh, kiba dang ïa thymmai suda baroh khoit. Ha ka jingshisha hadien ba la dep ka result election MDC, ngi la ïa shong meeting lang hapoh Mawsam da ki EC ka jong ngi kiba ong ba ngin pyndep ïa kane ka mission kaba ngi la khlei ban leit ai khublei noh sha man la ki shnong kiba pher bapher. Hynrei na ka daw jong ka jingkhia jong ka kam, ïa kaba nga sngew ban sngewnguh ruh ïa ka party kaba ibit na ka bynta jong nga ba ngan bat ruh ïa ka kam kaba ngam pat ju mlien, ban bat ïa ka kam finance hangtai hapoh District Council, kaba ym pat ju kham jia koit ruh ha ki EC kiba rim ban aiti ïa ka kam pisa sha kiwei pat ki para EM. Ha ka jingshisha ka history ka ïathuh ïa ngi, u dei u CEM beit uba bat baroh shi katta ïa ka kam pla tyngka. Hynrei kane ka EC ka jong ngi, nga sngew ban ai khublei sa shisien na ka liang jong ka party kaba ibit na ka bynta jong nga ban bat ïa kane ka kam kaba eh kaba ngam ju mlien. Bad dei na kata ka daw, kata ka jingkhia jong ka kam kaba ngi dang ïa sdang kum ka EC ban pyntyllun shakhmat ruh, ka wanrah ïa ngi ïa kata ka jingdonkam ka jong ngi ban kham concentrate, kumba ong da ka ktien phareng, bad ban kham pynleit jingmut ha ka kam kaba ngi bat, ïa kaba ngin ym lah ban pynstet ïa ka kam wut wut na ka bynta ban leit ai khublei. Na kata ka daw nga pan map na phi baroh iwei pa iwei ki nongshong shnong kiba lehse ïa ka jingmut ka jingpyrkhat phin sngew ban ong, kumno tu Bah Duh Seibor la ong naduh tu ka por ba jop election Mawsam ban wan ai khublei noh haduh mynta jar jar. Imat khlaiñ la thang jwat la bam, ka lah ban long kumta ruh. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngim long kumta, ngin pyrshang ban pyndep. Nga sngew ban ong don bok ba ha katu ka sngi ba nga jop election, nga kren na jrong pick up ha katu ka sngi ban ong, wat lada ka shim por na ki snem hynrei ngin leit ban pyndep ïa kane. Nga sngew ba U Blei hi u pynsiap halor jong nga ba ngan kren ïa kitu ki kyntien. Toi lada nga ong ngin pyndep noh ba ïa kane wut wut nga la sah pap. Namar ngim pat lah ban pyndep kloi ïa kane ka kam. Te na kata ka daw nga pan map na phi sa shisien ïa ka jingbymlah kloi ka jong ngi ban pyndep ïa kane ka kam ban leit ai khublei sha man la ki shnong. Hynrei wat lada ka slem, sngewbha ban pdiang ïa kane ka jingkhublei ka jong ngi naduh ka dohnud ha kano kano ka por ba ngi kynduh, kumba long mynta ka miet ba ngi la lah ban ïakynduh na ka bynta ban pynlong ïa kane ka meeting ai khublei ka jong ngi ha kane ka jaka. Bad haba phai sha ka jingïaid lynti ka jong ngi hangtai hapoh ka District Council, kat haduh mynta nga ïathuh ïa phi ka jingshisha, i don, nga la mad ruh ïa kiei kiei kiba la kren ïa kata kiba ong ba nga la ong, nga la khmih lynti na phi ban leh kane ban leh katai, nga la ong ïa phi phin ong ban leh kumta ban leh kumta, pleng phi ïasep phi shu thok, pleng phi ïasep phim ïaler, kata ka rukom treikam bad kumta ter ter. Ki don kiba la ïakren kum kata ka jingmut ka jingpyrkhat ruh. Hynrei nga sngewthuh ki bapli, ka don kata ka jingangnud kaba thrang haduh katta katta ba la khmih lynti ba mar shen poi une u prah hangtai hapoh District Council un sa pynkylla mardor ïa kiei kiei. Hynrei nga ïathuh ïa phi, ki kam office kim shym la ïaid ha kata ka rukom kumba ngi khmih lynti. Ki jingeh ki bun ha ka rukom treikam ka jong ngi. Bad ha ka jingpyrshang kaba rit kaba ngi pyrshang ha ka jingïadon ka jong ngi kum ka EC, kaba nyngkong eh da kaba burom ïa ki nongtrei lajong ki Council ruh, ngi lap ïa kane kawei kaba ktah eh ïa ka rukom treikam, kaba pynsuki ruh wat ïa ka kam kaba dei ban pynstet shai shai. Ka daw ka long ka jingduna eh jong ki nongtrei kiba tbit shisha ïa ka kam ka rukom kaba kine. Balei ka jia kumta? Ka daw ba kongsan ngi lap ïa kane ba ha ki EC kiba la dep baroh nga shu thuh ïa kane, ym dei ba nga kren ïa kaba bakla, hynrei ka dei ka jingshisha. Kino kino ki MDC kiba la ïa bat ïa ka kam hangtai khamtam ha ka shu PEM, ki dei beit tang ki nongthungkam ïa kiba ïeng, ïa kiba ïeit, kiba thoiñ la jong. Don kiba dang pass class 3 ruh la ïa ïoh kam, hadien ba la ïa trei da ki bun bun ki snem, phi hap kiew ïa ka promotion, ynda la kiew ïa ka promotion, haba ym don, haba duna ka jingtip, la shu ïa mad lyngba ka jingïamlien ïa kato ka kam hangto, ka wanrah ïa ka jingeh ban pynstep ïa ka kam. Te dei ïa kane ka daw ba daw san kaba pynlong ïa ngi ba mar syn shim ïa kane ka bynta jong ka EC, ngi wanrah ïa kane ka committee kaba ngi ong ka streamlining committee. Bad ha kane ka streamlining committee kaba ngi la thung ban ïadon lang ki riewstad napoh NEHU, ki professor kiba la ïa shongthait ïa ki kam bapher bapher, kiba ngi la ïa jied khnang, ngi la pynbeit nyngkong eh ha ka bynta kaba ïadei bad ka thungkam thungjam hapoh District Council. Bad na kane ka committee kaba ngi la pynbeit, phi ïohi dang shen ka la don ka jingai advertisement ïa ka kam kaba lait hangtai hapoh District Council kaba ïadei bad ka kam bishar na ka bynta ki judge. Kin sa don ruh sa kiwei kiwei shakhmat kiba ngin nang leh ïa kata ban pynbeit khnang ba ngin ïoh ïa ki nongtreikam kiba thikna hangtai hapoh District Council kiba tbit ha ka jingtreikam katkum ka sap kaba U Blei ai na ka bynta jong ki. Sngewsih ban ïathuh ïa kane, ki don ki khep kiba ma ngi kum ki MDC teng teng ngi hap ban pynbeit wat ïa ka English kaba ki thoh. Da ong ïa kata nga sngew kumba thad ïa ki nongtrei la jong, hynrei ngam banse ban kren ïa kum kita. Te dei na kata ka daw ba ngi sngewthuh shai kdar ban pynbha ïa ka kam jong ka council kaba don tai, ngi donkam ruh ban ïoh ïa ki nongtrei kiba tbit. Te ngi la leh ïa kane ka kam shakhmat ba ngi pyrshang ban pyntyllun na ka por sha ka por. Ngi dang dep ban shong ïa ka meeting dang man kane ha kaba ïadei bad kumno ban peit sa ïa kiwei kiwei ki kam ruh ha man la ki department kiba don tai hapoh District Council na ka bynta ban pynbeit pynbha. Hadien nangta ryngkat bad kita phi ïohi ruh ïa kiei kiba mih hapoh rynsan social media ïa ka jingïatyngkhuh ki kam kiba ngi ïaid lynti hangtai. Kumba phai biang ki don kiba la ong ïa nga haduh mynta ruh une u, haduh mynta phim leh ei ei, ym leh re re ka rukom ïatreikam. Nga ïathuh ïa phi ka jingshisha, ma ngi ka EC kaba don mynta hangtai, ngi long thik kumto u dohthli lane u dohkha uba u briew la ngat ha khwai panang sha lum. Shu khih la khoit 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 hangto. Namar balei? Kat shaba ngi phai shah khynñiot. Nga shu pynkynmaw ïa phi kawei. Ha ki session kiba long jong ka assembly, nga tharai phi dang kynmaw ïa ka jingbuh jingkylli jong u president rangbah jong ngi Bah Ardent halor ka bhah bad ka share kaba ngi dei ban ïoh kum ka District Council. Na ka liang ka jong ngi ka KHADC, ha ka jingshisha ngi dang dei ban ïoh kumba 76 klur tam ïa ka pisa na ka liang jong ka state government ban pynpoi sha ngi ban pyntyllun ïa ka kam. Hynrei kam shym la long kumta. Kaba ngi tip shai na ka jingïathuh ki ophisar kiba don hi hapoh ka tnat jong ka sorkar, sha Jaintia Hills shi miet shi miet 29 klur ki la lah ban ai. Sha Garo Hills ki bah khlieh haduh 82 klur ki la dep ai. Nalor ba ka revenue lane ka share jong ka GHADC hapoh Garo Hills bad la Jaintia Hills la sah ram ka sorkar state ïa ka KHADC, ïa ki Autonomous District Council kiba don ha Jaintia bad kiba don shapoh Garo. Katba ma ngi ngi sah ram ma ngi 76 klur katkum ka jingjubab jong u DCE minister ba ka dei ban pynpoi sha ngi, hynrei ïa kata ki set shawei ki ai. Na kata ka daw, kam ban shong noh ka dei ka jingeh kaba khraw ïa ngi kumno ban pyntyllun ïa ka kam. Ngi shu ïa pyntyllun ïa ki kam kiba dei na ka bynta ka kam tulop ruh tang na itu i jinglum revenue ka jong ngi kiba dei na forest, kiba dei na ka professional tax, bad ki lyngkhot ki lyngkhai jong ka building permission, bad kita ki department kiba ngi don nangtai. Ngi la pyrshang ban leit ïakynduh ïa u DCE minister ha ka por jong Bah Shem. Dang long CM to ka por. Ngi la leit ruh mynne ha ka por jong Bah Tony, ngi la leit lang tai ban ïakren na ka bynta ban pyllait ïa kine. Hynrei ka ktien kaba sngewtynnat ha ka jingïakren, hynrei ngim pat ïohi ïa ki kam. Ngi ngeit ba kin sa pynlong hi ïa kine ka kam. Ngi buh ïa ka thong ban leit ïakynduh haduh ka level jong CM, hynrei haduh mynta ngim pat lah ban ïoh appointment ban ïakynduh ïa u na ka liang ka jong ngi. Ngi dang ap, lehse ha u bnai ba ar lada ka long ngin sa lah ban ïakynduh ïa kane ka kam. Ban pynsngew ïa ka jingeh ka jong ngi kaba ngi kynduh kum ka EC kaba don hangtai hapoh ka KHADC. La khot ruh ïa ngi ha kato ka por lyngba kato ka komiti ba ka sorkar ka thung na ka bynta ban siew tulop noh ïa ki nongtrei jong ki council bapher bapher. Hynrei halor kane ka bynta na ka liang ka jong nga bad Bah Tony kiba represent na ka liang jong ka District Council, haba ngi leit shapoh DC office namar ban ïadon bad kata ka komiti ba la thung ka sorkar, ngi kren tang halor ar tylli ki mat kiba kongsan. Kata ka long kaba nyngkong ngin ym pdiang ïa ka jingai tulop ïa ki nongtrei ka KHADC na ka liang jong ka government. Kaba ar ngi ong lada phi pyllait ïa ka share ka jong ka District Council ha ka por kaba biang, ngi la lah hi tang ban ïa pynïaid ïa ki kam ha ka lynti kaba beit. Namar ba balei ngi pyrshang ban pynbeit ïa ka kam kaba la shu ïathung lem dei kaba ktah ïa ka pla pisa jong ka District Council. Ïa kaba phi ïohi ïa kito ki 43 ngut kiba ngi la pyrshang ban pynbeit kiba la shu thep kam shisngi shuwa ban treikam ka Model Code of Conduct shuwa kane ka election MDC, ngi pyrshang ban pynbeit ïa kito ha kata ka rukom ban pynduna ïa ka jingpynnuksan jong ka EC ka KHADC lane ka EC kaba pat hangtai. Hynrei wat kata la ka kam ka dang sah hapoh ka court ba ka dang ïaid da ka lynti kaba kyllaiñ. Nga ngeit lada U Blei u ibit na ka bynta ka EC ka jong ngi ban pynkhuid ban pynbeit ïa kum kine ki jaboh jaban hangtai, ka EC ka jong ngi kan sa ïeng halor kane ka bynta ban lah ban weng ïa kaba dei ban weng, ban lah ban thep ïa kaba dei ban thep katto ka lynti kaba beit. Kaba kham sngewthuh muh la ka dei kane kaba ha ka jingleit ka jong ngi ban pynbeit ïa ka kam ban ïakynduh ïa ka Madam Nirmala Sitharaman, nga ngeit phi ïohi. Kaba na ka liang ka jong nga bad Bah Power ryngkat bad Bah Matthew nominate MDC ngi leit ryngkat bad ki officer lai ngut. 17 tarik jong u bnai November ngi leit sha Delhi ngi poi shathie. Ngi sah Meghalaya House. Ha ka jingshisha da dei ba ngi leit katkum ka jinglong ka jingman ki por la dep katkum ba ïathuh kiwei. Ïa ngi ki EM la dei ban pynsah la ka jong ka jong kamra namar ka dei ka ïing jong ka Meghalaya. Ngi ngi mihkhmat na ka bynta ka council kaba don jong ka Meghalaya. Hynrei na ka bynta jong ngi ngi hap ïathiah lang ha kajuh kamra baroh lai ngut. Te na ka liang ka jong ngi te ngi enjoy ba ngi ïathiah lang te rukom ngi ïakren ïa kiba bun ki kam. Kali ruh ngi hap ban ïa peit hi na shathie. Ym don ba ai kali ïa ngi wat la da bun kali na pop Meghalaya House. Te hadien nangta 17 tarik ngi don hangthie, 18 tarik da ka jingisynei ka jong U Blei ngi ïoh ban ïakynduh ïa u Joint Secretary jong ka Panchayati Raj. Ynda ïakynduh hangthie ngi sa lap ba ki la phah na ka liang jong ka Central Government ïa ar tylli ki shithi ban pynpoi sha ka District Council. Naduh u bnai April ngi khlem ïoh haduh da poi sha Delhi. Ki ong 23 tarik jong u bnai September ngi la phah ïa ka reminder shithi ban phah biang ban leh ïa kata ki kam kiba ngi donkam ban leh. Khlem ïoh ïa kata ka shithi. Ynda ki la pyni ïa kata ka shithi ki ong khlem ïoh ïa kane, ngi ong ngi khlem ïoh. Te na ka liang ka jong ki officer kiba don shapoh Delhi ki IAS ki ong ba lada phi la pyndep ïa kine ki kyndon kiba ka 15 Finance ka buh na ka bynta kumno ban pyllait ïa kane ka pisa na Delhi sha ki District Council kiba don sha kine ki thaiñ bapher bapher, khamtam sha Meghalaya, ngin ym don jingeh ban pyllait ïa kane ka fund lada lah biang kine ki rukom pyndep pynbiang ïa ki kot ki sla ba dei ban phah. Hynrei na ka daw ba ngim ïoh jingtip ïa kita ki bynta, ngim tip kaei kaba ngin lam pyndap, ngi dang ïoh ynda la poi nangtai. 20 tarik, 19 tarik ngi kynduh ïa ka Madam Sitharaman. Ngi shong 24 minit hapoh kamra ka jong ka. Bad kumno ngi poi shato nga sngew ba nyngkong eh ban sngewnguh ïa U Blei na buh na thaw ba plie lad plie lynti ïa ngi. Ba ka kam ka shu ïaid beit ha kata ka lynti kaba ngim poi pyrkhat. Toi lada kheiñ ïa ka jingshisha, ma ngi ki MDC kiba leit nangtai lada ngi dei EM ne ngi dei tang ki MDC ne ban leit sha Delhi ngi dei tang ki ñiut. Ki lah ban shu ïuh ïa ngi ruh kam lei lei namar mano ban ithuh ïa ngi, ban ithuh. Hynrei ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei ka ïaid beit kata ka kam ka jong ngi. 17 poi Delhi, 18 ïakynduh ïa u Joint Secretary jong ka Panchayati Raj, 19 tarik ïakynduh noh hi ka Madam Sitharaman. Bad ha ka jingïakren ryngkat bad ka, ka khot ïa uto u Sir Sajan uba dei u IAS Secretary ba la heh duh hapoh ka Finance Department, ka batai u ong pyndep ïa ki kam kiba dei ban leh na ka bynta kine ki council ki ADC kiba don sha Meghalaya, kam dei ka kam ban sahteng. Ka jingïakren kaba sngewtynnat haduh katta katta. Bad kawei na ka jingïakren ka jong ka, ei kaba ka kren ryngkat bad ngi ka ong ïa kine ki kyntien. Ngan ym don kano kano ka jingeh ban pyllait ïa ka fund na ka bynta ki ADC shapoh Meghalaya ne sha kiwei kiwei ki state. Lada ka biang kata ka rukom ïatreikam. Kata dei kaei kaba jia. Bad da sngewtynnat hi haduh katta katta ïa ka rukom ïakynduh, ka rukom ïakren. Bad kaei kaba mih hadien jong kata ka long hadien ba la